Ka seng kinong hikai ad hoc ka kwa ban pen papai ba halor ke jing ki ba ki akan du mentah kabadai halor ka jing sakut bat ka jing bom sunyo jong ka sarkar jela ya kinong hikai ki baterai ha ka kerdan ad hoc ka seng ka pen pau ba hadu mentah la slem ba nadu ba ka jela kalayo ya la ka jong ka sarkar henry hadu mentah ru ka skul kum ka mibon para UP school kepala seng nadu senam khat khandai spa san pulai Hasau Garo Hill District kadang yai ne kum ka ad hoc school klem na pen kiu ya ka jing siu ne penrung haki kedan jing siu sarkar warla kinong hikai kilaya tre daki posnam kinong hikai ad hoc mentah kiyo tang arpo ar hajar tingkah sibenai kaba om yang setia bat ka klem ya hapru bat ka dor jong ka por kaba mentah kane kalong ka jing knyot ben ya ki jing im jong kinong hikai ki batre chitom na ka benta ban ken tiu ya ka pule puthi jong ka jela kaseng ka pen pauru ba kinong hikai ad hoc kilong ki bako ngu ki bayai sya ha ka kam na ka benta ka jingbit jingbiang jong ki khana skul bat ka jelahi barok kawe kaseng kalaya sya ru kham tam ha ka baka sarkar kalasyan ya ha ka state education commission ban penbet ya ka kam ha ka bayadei bat ka jingsiu tulop bat kerdan kam jong kinong hikai nakaliang jong ka seng kala kerpat ya kinong mi khmat baken thup ya menteri rang ba du jong ka jela konat ke sangma menteri ka pule puthi bat kiwe ki rulum sarkar ban sngotu bat sim khya ya kane ka kam bakongsan bat ban ai ka hok jong kinong hikai ad hoc ya ka jingsiu ka ba di hok ban yo bat ka kerdan ka babiang kumta ka seng kan penlong ru ya ka jialang jong barok kinong hikai ad hoc ha ka jela ha ki sngi banwan ban sim ya karai ka basai bat ka babiang lada ka sarkar jela kam sim khya nalor bangila pha sithi la bun bun sen ha ka ju kapor ki nong yalam kenang yai mi sya ki bor ban pensngo ya kini ki jing ki ba kinong hikai ki syam bat ya kendo